Public people suggestion hakane ka video ka janga ka ba mata kasngi hatu phila jio sngo na am haki video ba kane ka inauthentic content ka ba ki ong lada phiyo ya kane ka inauthentic content kata kamut da phidon silak ngut ki subscriber da ya channel ka jong phi ka viral lane da phila kamai da ki spa dollar hak video ba kane ka YouTube channel ka jong phi mo lada phiyo ya kane ka inauthentic content kata kamut ka channel ka jong phi kan sadu no ban kamai lengba da kato ka YouTube channel ka jong phi tela da bi ko an tip chapang kane ka inauthentic content te sum krapati phi lada bidang spoi thmai ha kane ka YouTube channel ka jonga ka bakatang na dang sadong lada bidang spoi thmai ka ta ka mot bi ha ban ya subscribe ya kane ka channel ka jonga tegine sedang na hak bide bat kane ka video kane ka inauthentic content kata kamut ka de ka kenja rule ka de ka kenja an hak bide ba ka YouTube kawanra na ka benta kito ki basna video lane kito ki creator ki jupen video hapo une YouTube apps kane ka rule ka an hak bide ba kane ka inauthentic content kata kamut kino kita ki video ki ba pipen mi hapo ki YouTube channel ki jongphi ki ba omdun kata ka la na badong ka zero effort ka ba phim dan kamban penlut bor phim dan kamban penlut por phim dan kamban edit phim dan kamban shoot bat kumne kumta mu ka ba kata ka jing tristom ka jong phi lane ka jing penlut por ka jong phi ha ka to ka video kata ka 0% phim tray ka e phim le ka e ha ka video ka to ka video dang shu yo lane phi lap now Facebook lane na Instagram lale nang no da phi lap ya kata ka video kata ka mot phi shu sim ya ka phi shu download ya ka to na ta moment phi la tab no ha po ka YouTube channel ka jong phi kata ka mot phim tristom e ha ka video ba kata ka jing mi video ka jong phi din ta ka daw yakum kita ki ong ki inauthentic content hapo kane ka inauthentic content ka hap subun ha ki video ba ki po hapo jong kane ki rule ki ain ki ba kala bane ki thumbnail ki jong phi ka jing edit ka jong phi kata ka jing panmi video ka jong phi hapo ka YouTube channel ka jong phi mo te din ta ka daw ba hapo jong kane ka inauthentic content ki dun saki wiru ki rule ki ain ki ba phim de ban le khambun hi kine ki YouTuber ki ba napo ri khasi ki jongi ki ba shat pan mi video mo da ki yo ka video da ki page reels po Instagram lane da ki page video hapo ka Facebook lane da ki lap ba ka video hapo ka YouTube ka kham viral ka kham yo view ha ka video ba ka to ka ja video ka ba ki lap na ki we mo te da ki mudur ba yo la se o ngaru kane ka video ngan tap apo ka YouTube channel ka junga da kane ka YouTube channel da kane ka channel ka video ka bapmi apo Facebook ka yo da ki lak ngut ki view te tharai ba ka to ka video ngaru ngan tap apo ka YouTube channel ka junga te ngaru ngan yo yakine ki lak view te ha ka video ba kata ka jingmut ka jing prakhat ka jongpi ban tap yakum kita ka video mo kata kamut da pitap yakum kita ka video kata kamut ka to ka YouTube channel ka jongpi kila yo ya kane ka inauthentic content lada ka YouTube channel ka jong phi kala dap ban monetize lane ya kito ki YouTube channel ki ba ompat dap mo da phila apply ya ka to ka monetization ha ka to ka por ka ba phi apply ka YouTube channel ka jong phi kala ban yo ya kane ka inauthentic content ka YouTube kan sa suspend ya ka to ka YouTube channel ka jong phi ha ka por ba phi apply ya ka to ka monetization talada kito ki YouTube channel ki bala dep lupa ban monetize ki bala dap ya kane ki subscriber ya ki watch time mo talada ki boot ya kata ka rukom ban tap ya kata ki yakum kita ki jai video ki ba ki lap ki sham nang ne nang tai na ki tap yakum kita ki video hapo ka YouTube channel ka jong phi what lada phi la monetize ka YouTube channel ka jong phi ro kala ban one kane ka inauthentic content hapo ka to ka YouTube channel ka jong phi but sa ka we ro lada hapo ka thumbnail jong ka to ka video ka jong phi mo lada ka to ka thumbnail jong ka to ka video ka jong phi kam nom ya day kam nom ya hap hak bide bat ka to ka video ka badan hapo ka to ka video khambun sin hi mo ki bru ki bu da ka thumbnail ka bala bande ka durk sut da hapo ka video pat tang uta serngeu jong uta uksoi ro phimla banya iya ha ka to ka video ka jong pm te din ta ka daw ba kumi kita ki jai thumbnail ne ba phi bu ya kino ki jing tho ba yo la sa ha ka thumbnail ka jong phi phila ban tho
ngai yo si paulak tengka na ka jing khwai do yala se pila pen I yakine ki do kha pila pen I kita ki bro pila pen I kata ka pisa ha ki bede ba ka to ka thumbnail ka jong phi telada ki pai ba ki pet ya ka to ka video ka jong phi kimnom yo I watang ya kata ka dur do kha kimnom yo I watang ya kata ka dur pisa kimnom yo I ya kanu ka kenja video te ka video pat kala bende ya ka jing lek sang kala bende ka jing lek slong bat kom ta tar te ka thumbnail ka don la ka wei pat ka jingmut bat ka video ka jong phi kamnom don ba ka to ka thumbnail ka jong ka to ka jingmut te den ta ka daw ba khambon sin hi lada phi kwa ban la ya ka ne ka inauthentic content ka to ka thumbnail ka ba phi bu subo mata da phi lek ya ka thumbnail ka jong phi kala bende nga sa arp sau kan ta ha khlau da phi tho pila panya dei ha ki bede ba to ki jing tho ki jing tar ha ki bede ba ka thumbnail ka jong phi ta hapo ka video ka jong phi ro phi happy ban pan I ha ki bede ba ka to ka jing sa ka jong phi arp sau kan ta hapo jong ka to ka khlau te den ta ka daw ba kine ki bru ki creator ki nong tab video ki ba pan mi da ka thumbnail da ka wei pat kam nom ya dei ha ki bede ba ka to ka jing don jong ka to ka video ka jong ki mo ka thumbnail da ka wei pat and ka video pat da ka wei ta ki yakum ki toro ka hapo kane ka inauthentic content langta ki donru ki youtuber khasi umdir tang apo khasi mo bro shateluk ka prathegi lada don yele se ka don kanu kane ka kanja function la ne ka kanja program la ne ka kanja concept la ne kane ka tai ki kanja program mo te phi shu sim ka mobile ka jong phi shu ring video hang to ki ba shot hang to ki barwai hang to am te den ta ka lada phi ring gum to ru lada ki to ki music video ki to ki jingroi ki don copyright la ne ki to ki video ki don copyright la ne kino ha ki bede ba ki to ki jingtam ki jingput ki bedon ha to ka state room mo lada phimnom ya tho ha ki bede bat ka tangmar shoot ya ka to ka jingroi one job tangmar shoot ya ka to ka jingroi one baha ha ki bede ba ka to pila shu bu be tangar perli ki video ang to tenan tapat pila tap kom to ye kum kitaro ki hapo jong ka ne ka inauthentic content namar phimnom pan I ya kanu ka jing trestam ka jong phi phimnom kran hang to phimnom batai ha ki bede ba ka ne ka jai video mo te phimnom pan I ya kanu ka ta ka jing trestam ka jong phi hapo jong ka to ka video ka jong phi phimnom at ya ka voice over phimnom edit ba ya ka video phimnom edit ya kini kita ki kanja voice over la ne ki kanja audio bat kom ta ka dur ka khmat jong phi phimla omla bani I ha po jong ka to ka video te tangya kito ki jai video ki ba phi ring nanda phi tap apo ka YouTube channel ka jong phi kum kitaro ki hapo jong ka ne ka inauthentic content teman ta kumno pat ban like na ka ne ka inauthentic content kata kalong ba hakato kano ka video ka ba phi panmi apo ka YouTube channel ka jong phi dei ban pan I ya ka to ka jing trestom ka jong phi hab ban at ya ka voice over pila ban at ya ka jing edit baha ya ka to ka video pila ban adjust ki color bat kini kita ki effect ki badan ha ka to ka video ka ba phi shoot mo lane phi sim jongno ka video jongno ta ha ki de ba ka tar phi ha ban pani ya ka dur khamar ka jong phi ha ban pani ya kini kita ki to ki jing trestom ka jong phi hapo ki to ki video te den ta ka daw ba ka to ka video ka jong phi lane ka to ka YouTube channel ka jong phi kan like ha ki bide bat karne ka inauthentic content but subo mentala da ka YouTube channel ka jong phi kala bande ba ka omdei ka ba phi panmi ka dur khamar la jong la ne phi shan le kum kino ki jai video ha ka bide ba ki news la ne kini kita ki kanja content ki bide ba ki film ye kum to mo te hapo jong ka to ka video ka jong phi hap namar menta subo la da phi kwa ban sna video ha ki bide but one job chocolate te phimla ban yo ya kini ki hakato ka jingshot ka jong phim la ban yo ya kan ka interview ya u kan ka jingkran ka jongu ta pi hab ban sim nang ne nang tai ha ki bide bakato ka video na ki we ki YouTube channel te da pi sim yikum ki to jai video romo nai nom sim da ki kanta da ki minute pi hab ban sim tang kumba live per second lane ar per second ye yakum ki to ki jai video jong ki we mo tang hapo per second lane ar per second ro kala biangi ta pi sim ye ki to pi hab ban adjust ka color number ba katu ka original video ka ba jong ka to ka way pat ka YouTube channel but ka ne ka video ka ba phi sim pi haban adjust ki color pi haban at ki voice over ki jong pi lane pi hala ro ban at ban pen
เป็นลอง black and white หากิบเดบักตัวกับวิดีโอกับจงพิมพ์แต่พิลารูปมันเป็นดันคำหากิบเดบักกับวิดีโอกับจงki to ki ba phi shim na ki wepat namar ba da phi pen i kita ki voice over ki jong phi da phi pen i ya ka to ka jing prestam ka jong phi ban adjust ki color la ne kini kita ki jing dan kam ha ki de bat ka jing edit mo te ban ban ong ya ki jing edit da phi la ti phi ban ada kino ki kanja color ya kino ki kanja effect hapo jong ka to ka video te la da dei kunta kan la ya kan ne ka inauthentic content namar ba hapo ka youtube ka dendru ka ne ka bental ka ba phila ban use ya ka video ke jong ki we na kan ne ka fair use ka ba ki ong tengah kerman scam ba kan ne ka video ka jong akan ai jing mentai ba jing mut na ka banta jong phi ki ba patip na ka banta kan ne ka inauthentic content ka la ru ban ya serngim bat kan ne ka ba ki ong ka reuse content la ne ka reuse content de ka ta kemot ki hap pi shim ne ka video jono pi shoot tabet direct thar hapo ki YouTube channel ki jong pi te din ta ka daw mo ka wan ka ne ka reuse content te ka ne ka inauthentic content dapat ka dan kalau ban ya sengim ba ka ne ka reuse content hi kunjo te nga comment sem ba ka ne ka video mo kana jingra ba jing mentai na ka banta jong pi ki ba patip ha ka video ba ka ne telada kan ai jingra ba jing mentai ya pi shimet nga kerpat pi sebaca ya bu status hapo ki WhatsApp status ki jong pi ya ka ne ka link jong ka ne ka video ka janga te tang kom ne ka la post kut jong ka ne ka video te ta da do bang skedo hakiwi pat pi video khuble shibun